Ko Jisu, ngi mane ïa me. Ngi ïeit ïa me. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingdon ba don burom jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan jong me. Me la wan hiar hapdeng jong ngi. Wat lada ba me long U Blei ba ïaryngkat ka kyrdan, me la pynrit ïa lade bad me la wan ban shong sah bad ngi. Ko Trai, ha ka kitab Esekiel 34, 15 bad 16 ngi pule, nga da ïa lade hi ngan sa long u nongsharai ïa la ki langbrot, bad ngan sa wad ka jaka kaba kin ïoh shongthait, nga U Trai nga la kren. Ngan wad ïa kiba la jia, ngan wan ïalam biang ïa kiba ïaid sakma. Ngan sop dawai ïa kaba la mynsaw, ngan pynkhiah ïa kiba pang, bad ngan rieh ïa kiba sngaid bad kiba khlaiñ. Namar ba nga long u nongsharai uba leh ïa kaba dei. Ko Trai Jisu, u nongsharai babha, ngi ïeit ïa me, ngi shaniah lut ha me, bad ngi angnud ha khmat jong me, ba men sa wan ban ïalam ïa ngi, ba men sa wan ban ïalam biang ïa kiba la sakma, bad men sa wan ban sop dawai ïa kiba la sngewmong. Ko Trai, ha kane ka por kaba sngewsih, ïa kane ka por kaba ngi tieng, ïa kane ka por katba ka pyrthei baroh kawei ka dang im ha ka jingjynjar, ngi aiti ha me ïa ka jinglong jong ka pyrthei. Ko Trai, dei ma me, me la wan ban pynithuh ïa lade ha ngi lyngba ka jingwan longdoh longsnam. Bad ngi pule ha ka ktien jong me ba me la wan ban pynim ïa ngi na ka pop. Ko Trai, map lut ïa ki pop jong ngi iwei pa iwei. Map lut ïa ka jingduna jong ngi iwei pa iwei. Me nang sop dawai ïa ngi, namar ba ngi long kiba la sham mong. Me nang pynkoit pynkhiah ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa kiba tlot. Me nang pynshai ïa ki jingmut jong kiba la sakma. Ai ngin nang ïoh biang, ko Jisu, ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jingïeit ka jong me. Ko Trai, ngi pule ha ka Gospel jong u Lukas kaba 15, ba me long U Blei bad u nongsharai babha, ba la leit wad ïa kaba la jia, bad ynda me la shem, men bah ïa u langbrot halor ka tyrpeng jong me, bad wan ïalam biang sha ka sem jong me. Ko Trai, ngi shaniah ïa ka jingïeit, ka jingkular ka jong me. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong ngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki hynmen ki para jong ngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ka ri jong ngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ka thaiñ jong ngi, ïa ka North East baroh kawei. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ka Khasi Hills. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki ri Jaintia. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki ri Garo. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa Meghalaya baroh kawei. Ai ba ngin nang ïohmad ïa ka jinglaitluid, ba ngin nang ïohmad ïa ka jingïeit, ka jingsumar ka jong me. Kyrkhu ïa ngi, ko Trai. Sop dawai ïa ngi, ko Trai. Ïada ïa ngi na ka jingma, na ka jingpang, ka jingtieng baroh. Ko kyrkhu, ko Trai. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi baroh, ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.